Kadukot jang Megalai State Commission for Protection of Child Right kakong Don Akor nyauta kala yam rang ba ha kapor ba ai jingkren ha ka janmit jang ka khat pra tarik risau arajar arpusan ha kapor ba pelong ye ka jingelang bantang mombetis ngolem halor ka jingsha penyap u hebrid kershan bor kharmudai ha ka pra tarik risau kakong Don Akor kala penpawi ka jing sngosi ka bakraw halor ka jingsha penyap ki khna ha kiriu trangsna haba ai jingkren kala ong bakas ngulung ka mensim bat kam ngula ru ban pet ye ka dur khmat jong ki khna ki basha peniap namar pe kidang long tang ki khna hendri ki ladu e ye ka jing em da ka jing de khat jubor jong ki riu trangsna State Commission Protection of Child Rights ranking training tat lang mat ka Child Welfare Committee baro ki reports ru ki wan chani bani ru yo lo ki jing tet jing ki jing jabara di kantam tang sing aku kon kesan hane ka kasnam jung phi baro kantam ai kumple ye ni girang ba snam gini ginang pre bugnang ki girang ba dong ba secretary snam jung ni kanamra kantam ba ki apelong ye ni ka kan lai mo bani yang thang mo ti na benda ini kena hadu bentar nga pet ni kan rukmat jung iru ka pang ka mensiam ngaru ngade ni kibon mo phi ki balong kemiru ban suduk ni kami kami ni kena insyaallah dekat nak ke jengim kami iba ke jengim jadi ibu kum kiwe ki kena nga khamut ban jeng sisa kan secretary pawan nga ban kesan nga kham nga khamut tu pe ni pai nga ban tren ngawan ni ban kesan sula me ki ban ni nga san jeng ai ka chung suki pendan kan hamon brain cuma ini baru bilang brain ngale minta minta slow kan mengilang kini bahkan sedekut macam hang bangsa bangan pergi masuk mi kini ke kubur ke media nak hampe nak hampa apa nak si slow nak iran sim badal apang ka donut apa ke donut jangan badong ikan nak badang kat ni senam men syudu syuk babai andai kun commission apa kerpat ni baro lesi di don kibat kiwi ki cingcai ki khana bumi syahmat lesi yo pi ong ba kulit kimne indri ki kulit ki le ba ya ka duty jam ki bat niru da pisno ka don ke cing abi kantam ye ki khana khilong khana khilaban wan sa commission da pim kwa ban tek katang ni ding la da ong ki la to program bangi la ho sa ka te ka dudashan ba ki bon ki ai ba chimchai ki khana da kim kwa ban tek ki me ki ba ne ki bahai na sem ne baca ha school ne ai ru ki chimcha khilaban wan tek anonymously shaka state commission bangi ru ni kloi ban ya rap fi ni ai jing kesan kapala ayepi what you do jing kerman to don kat lang mat ni training kat lang mat pi kam kasnong lu ka dai ka wei ka bayarap ha ayepi let's see if him la ban shanya iki bahi na sam kasnong ka kloi let's see if him kwa ban pentik you hasnong lu wan singi commission ka don ka child welfare committee lu ka kloi ban yarap ban tha ban pentik ye ki khana ban counseling ki ai la ru ki khana ru ban kun puli bakin pendap ki jing puli ne lesi ki khana ru ki dan ni ru ki jing jing ki bakin kwa once a commission ni ploy ban ya rap fi da fisno ke program na kalian jaga commission kan bagi kwa ban penya hasnam ba pila ban khat ni kum ke commission ni ploy ban ya rap ni ploy ban ai ka ti ka mon bat ka ti ka diang ye fi baro to what to check men kani kejingjai kesan ron ru ki pulut ki lale ha ke investigation to don kat lang bagi pulut shania ai ki pulut lesi ke bagi le bagi ni sayo ay ka jing ka justice na pantai ini kesan mo
Lisbon